Sngewkhuh U Blei ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Hato phi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngew jong phi kham bha da ka Hindi? Ha kane ka video ki don kumba 10 tylli na ka 100 tylli ki kyntien kiba sngewtynnat ba donkam jong ka jingïadei kiba phi lah ban pyndonkam ha man la ka sngi. Ha kane ka video ngan pynkylla ïa ki kyntien na ka Hindi sha ka Khasi. Te sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. Hashwa ban sdang ïa kane ka video, kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha like ïa kane ka video. Kumjuh ruh share ïa ka sha ki paralok jong phi khnang ba ki ruh kin nang kumba phi nang. Bad wat ym klet ban subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa ka khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Ha ka Hindi, मुझे तुमसे प्यार है. Ha ka Khasi, nga ïeit ïa phi. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे तुमसे प्यार है. Kaba mut ha ka Khasi, nga ïeit ïa phi. मुझे तुमसे प्यार है, nga ïeit ïa phi. Ha ka Hindi, लबों से जितना कह पाएँ, मैं तुम्हें उससे कहीं अधिक प्यार करता हूँ. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, लबों से जितना कह पाएँ, मैं तुम्हें उससे कहीं अधिक प्यार करती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga ïeit ïa phi kham palat ban ïa kaba ki kyntien ki lah ban ong. Ha ka Hindi, मैं भाग्यशाली हूँ कि तुम मेरे साथ हो. Kaba mut ha ka Khasi, nga long uba don bok lane kaba don bok ban don ïa phi. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं भाग्यशाली हूँ कि तुम मेरे साथ हो. Kaba mut ha ka Khasi, nga long uba don bok lane kaba don bok ban don ïa phi. मैं भाग्यशाली हूँ कि तुम मेरे साथ हो. Nga long uba don bok lane kaba don bok ban don ïa phi. Ha ka Hindi, आप मेरे लिए सब कुछ है. Kaba mut ha ka Khasi, phi dei baroh kiei kiei ha nga. Ha ka Hindi, आप मेरे लिए सब कुछ है. Kaba mut ha ka Khasi, phi dei baroh kiei kiei ha nga. आप मेरे लिए सब कुछ है. Kaba mut ha ka Khasi, phi dei baroh kiei kiei ha nga. Ha ka Hindi, मैं तुम्हारे बिना अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकता. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं तुम्हारे बिना अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकती. Kaba mut ha ka Khasi, ngam lah ban mutdur ïa ka jingim jong nga khlem ma phi. Ha ka Hindi, मैं तुम्हारे बिना अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकता. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं तुम्हारे बिना अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकती. Kaba mut ha ka Khasi, ngam lah ban mutdur ïa ka jingim jong nga khlem ma phi. Ha ka Hindi, आप मेरे सब कुछ हो. Kaba mut ha ka Khasi, phi long baroh kiei kiei ha nga. आप मेरे सब कुछ हो. Kaba mut ha ka Khasi, phi long baroh kiei kiei ha nga. Kynmaw, ha ka Hindi, आप मेरे सब कुछ हो. Kaba mut ha ka Khasi, phi long baroh kiei kiei ha nga. Ha ka Hindi, मेरा दिल तुम्हारा है. Ha ka Khasi, u dohnud jong nga u long u jong phi. मेरा दिल तुम्हारा है. Kaba mut ha ka Khasi, u dohnud jong nga u long u jong phi. Kynmaw, ha ka Hindi, मेरा दिल तुम्हारा है. Kaba mut ha ka Khasi, u dohnud jong nga u long u jong phi. Ha ka Hindi, मैं हर दिन तुम्हारे प्यार में पड़ जाता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga shoh jingïeit ïa phi ha man la ka sngi. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं हर दिन तुम्हारे प्यार में पड़ जाता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga shoh jingïeit ïa phi ha man la ka sngi. मैं हर दिन तुम्हारे प्यार में पड़ जाता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga shoh jingïeit ïa phi ha man la ka sngi. Ha ka Hindi, तुम्हारे साथ रहना घर जैसा लगता है. Ha ka Khasi, ka jingdon ryngkat bad phi nga sngew kumba don ha ïing. Kynmaw, ha ka Hindi, तुम्हारे साथ रहना घर जैसा लगता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingdon ryngkat bad phi nga sngew kumba don ha ïing. Te hangne मुझे ka mut nga lane ïa nga. Kynmaw, ha ka Hindi मुझे, kaba mut ha ka Khasi nga lane ïa nga. मुझे ka mut nga lane ïa nga. Ha ka Hindi तुमसे. Ha ka Khasi ïa phi lane na phi. तुमसे ka mut ïa phi lane na phi. तुमसे, na phi lane ïa phi. Ha ka Hindi प्यार. Ha ka Khasi jingïeit. Kynmaw bha ïa kane, प्यार ka mut jingïeit. Ha ka Hindi है. Ha ka Khasi don. है ka mut don. Kynmaw bha ïa kane, है ka mut don. Ha ka Hindi भाग्यशाली. Ha ka Khasi uba don bok lane kaba don bok. भाग्यशाली ka mut uba don bok lane kaba don bok. Ha ka Hindi साथ. Ha ka Khasi ryngkat. साथ ka mut ryngkat. Kynmaw bha ïa kane, साथ ha ka Hindi, ryngkat ha ka Khasi. साथ ka mut ryngkat. Ha ka Hindi तुम्हारे बिना. Ha ka Khasi khlem ma phi. तुम्हारे बिना ka mut khlem ma phi. Kynmaw bha ïa kane, तुम्हारे बिना ka mut khlem ma phi. Ha ka Hindi मेरा दिल. Ha ka Khasi u dohnud jong nga. Ha ka Hindi मेरा दिल, kaba mut ha ka Khasi u dohnud jong nga. Ha ka Hindi हर दिन, kaba mut ha ka Khasi man la ka sngi. हर दिन ka mut man la ka sngi. Ha ka Hindi तुम्हारा है, kaba mut ha ka Khasi dei u jong phi lane dei ka jong phi. Ha ka Hindi घर जैसा, kaba mut ha ka Khasi kumba ha ïing. Kynmaw, घर जैसा ka mut kumba ha ïing. Ha ka Hindi सब कुछ. Ha ka Khasi baroh kiei kiei. सब कुछ ka mut baroh kiei kiei. Ha ka Hindi जीवन. Ha ka Khasi ka jingim. Kynmaw, ha ka Hindi जीवन, kaba mut ha ka Khasi ka jingim. जीवन ka mut ka jingim. Ha ka Hindi कल्पना. Ha ka Khasi mutdur lane jingmutdur. कल्पना ka mut mutdur lane jingmutdur. Ha ka Hindi नहीं. Ha ka Khasi ym lah lane em. नहीं ka mut ym lah lane em. Kynmaw bha ïa kane, नहीं ka mut ym lah lane em. Khublei ïa phi baroh kiba peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video. Te nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te ha kane ka por sngewbha comment ba kane ka video ka ïarap ne em ïa phi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi. Stay safe and keep on learning.